Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka sengkur kpo hanyota kala penong nya ka general meeting hashulong hakba hakani kasngi kinong yalam ka sengkur kila ay ka kaipot jong ka jingtrai kam jong ki hagani kisnam hakani kasngi ka kur kala pen ko burom ki samla pule ki bapas ba ki exam ba per lapen ko burom ru ki samla ki bade kinong ila kai ki benta ba per nang tai ki longkmi ki belarang ba ki bela palat ya ka hanyo post nam karta nang tai ki rang ba ka kur ki bela trishtom ban penya ya ka kur kumba ka dong benta habakran hakani kasngi na kalyang president ka sengkur uba J hanyota ula kentukan pham ki parakur bani trishtom batre hok hakanu kunu kam ka bekidan ula kenturu iki kemi ki pa ban pet bhai ki khon ki ti jongki bakin yo ek jinghi kai ka babyang lagade ka puli puthi ne ki kam yele kai ka baki mi khmat lagade ka district ni ka jilahi baro ka we ukit bokit riang baki kam ki jam baro jongki parakur kanong ka babha bat bandan hakamet ka bakot bakhya hakani kasngi ki parakur na kaleng saudong kilawan bani shimenta hakani ka general meeting bat kalong ru ka bayat be yai renti hadu bakut nyota Department budget is eigenlijk in bekoop langs van SSLC. Regioni, in pet exercise, barit barai ko, in re ka kam regioni, kadai ka ba kam sawan sa. Dari pipet hagini ki kot link drop regioni, nani hagini ka booklet jong kukur, baru hagini ki trishtom regioni, mandasis nam, nakaliang regionga ngayo kindu trikam bat I, nomor ba mga kong aroma ini kibat jong kearjar khar mengirung ki isi kum ki isi memba ada mga pen yang record de ngai kitu bai bahap kham hadien bat hadien mga kitu ide ben priu bolui skap bat hadien menye kitu menteri kam mentra kum General Secretary Jong Sengkur Pinga Soto Ngonga what you bet never judge a book dal kakmat never judge a book by its cover jadi bagi yo menteri kam bahap na kaliang kecongahi ngai kublai pikir pak ya ke citrai stom ke jongpi menpiang pipit ya ke di meeting makan longkung ni kumakalong benda kini ketidian ketimon ngejopi kebelas pun bahap ini isu asno hakapua bagi dangret masih alat ini ba dia senyota yang thai ijong rat ini thai kita bai
time scam dengan time piston kini baru kai kim dan show bagi akan di Islam berkai di lima kejeng prat nanti jongki lala ban bagi ban long hadu kat ni di nakata jong lang jong kur isu mu sibuan ya ki di kumi menta bagi haban continue ya kini ka benta tinggal so dei ba ni dei bandan kini ka constitution jong kur di nakalian jong ni akan mau ki belum ha tu meeting ka belum asora nila form ko committee ban goban ban fibia ya kini ka constitution di nakalian jong ni nila isong committee sisir ASEAN ban penbet ya kini di ban ra ni ngamla ma ba pun hagi i bangila ekran te ke jing pas kau nga kalong ni ba ladan ki bala frame ya kini ka constitution tang menja ka pojoi ma pestan te lo ngawagin in print ba ya kini ka constitution kumba kalong kumba gila rai ka committee hadin nang ta pada ladan kanu ka amendment jo ka di constitution tingin sa berkat pada next meeting lada lo pilayo ban puli ya constitution lada dan manu ka next meeting ke pinoda lada dan kanu ka jing pin kala ta kalong ka jing terwa junga na president spanga constitution